Pahingu iyo blay sa sisiyan pat, bau paniyo hangi yakani ka step. Hadin bang lakhi na kajing tiya. Blay ulay alam yangi, ula paniyo yangi. Kumne kembang iyo yakani kajing emanta. Ay ka blay pi baro kinong pet ba kinong snap lang bakani ka Good News TV. Ay bau blay keren yangi lang baka katiyan jong uwa kani ka step. Bat bangin da ka kani ka sngi baro kaway. Kapang jong kajing pusan lengkot nakakatian jong blay bang labu kani ka step kalong nakakitab isaya. Kalnong ka basaw pau kadukat ka balay puway ki kentin ki ba ong kumne. Henry kita ki ba ap kami iyaw try kin pentamay bor. Kin her siya jerong da kitab niyang kum ki pukni. Kin mare bat kin om sngaw thaj. Kin yaad bat kin om sngaw luwaj. Ini ngam hakadur jong ka jingkali akan ikatin ka jong u kumnong is ngau haba ong ap kmi yaw try ka kentin ap kmi ka yang ya ka jing ap kmi bakan jaman sim lane ka spiritual expectation hakatin hebru kan ka kentin ap kmi ki ong kava kabamot ban ap kermen ban kmi lenti ban kmi da kabayay sya bat banbu ya ka jingkerman hau try umait bekal uang ap kami yaw try kamot bandon ka jing yaday ka bahajan tam tang batu kani ka yengru ya ka jing ap kami kabayat rengkat bat ka jing duai ka jing yet bat ka jing penkentang yalade John MacArthur habau batay pang ka jing ap kami yaw try uang kadai ka jing ap da ka jing syanya lut ka batang hau haka kita barem ap kami yaw try kamot ban im na kabentaw try ban pet show blay ya baro kabangidon kam bat ban sya skor yaw blay ngin yangam syu haka dur jong ka jingkeli kamot ayupat haba ong kin penthamay bor lane ka kane ka jing penthamay bor ka kentin penthamay haka ketin Hebrew ki ong chalap kabamut ban yapli ya bujli lana ya pen ya keliang haka ketin nang way ngan bu to exchange kum kabangilaw lana ngiloj no ya kijan kibarem bat pong pat ya kijan kibathamay wes bi uang kajing penthamay bor kadai kajing ya bujli ya kabor batlot jong ikibriw siya kabor kajong utray how isaya ki para bangit bayit usngot hu baka ni kajing pentamay bor ka wantang naw blay. Way ni ki syakri jong blay Dr. E.J. Yong habu batay siya pang kajing pentamay bor wang. Kaday kajing pentamay ka bor jong kajing tulat bakan jaman sim. Siya ka bor bakan jablay. Tungin niya kalih ka ni ka step kung napan inle kanang baka jing ap kami jong yaw try. Bat kajing pentamay bor jong ukan yay long haka jing im jong ni. Ublay kwa yang ikum kikun jong o. Bangin yay pentamay. Bor yalade man laka klipman. Ngiem hakajuk jong kasan spat teknologi. Kum ki komputer ki smartphone bat kiwi-kiwi bangi jupendan kam man laka sngi. Ngim la ru banlen bangi hap ban update yaki man laka por. Lada ngim update yaki. Ki virus kin sapen sniw durlut ya baro. Kalong kumju yang abat yang ngiru ngiem ha kani ka perthai ka basnew ka badap da ka madan thma man la ka klipmat ni don ha ka jingyale man la ka klipmat lada mangi ngim penthmai bor yala de ki virus jong ka pop bat usoitan kin pensnew dur bat pentho bria yang i ha ka por ba mangi ngim poi perkhat ki perlok ba i habangi don ye ka jing trang ban poi sya ka thong jong ka jing penthmai bor ngihap ban ya rengkat bat kapten jong yu Jesus Christ haman ba mangijam hakita kiba ap kmi ya u halakasngi la haba ki syong ne thia kias lok bat usnya sngi tang syapang ki ki babha ki ba yadai bat kamon ukpa u bahabanang ap kmi ya try da ka babu ya ka jingkermen bat ka jing syania tang hau
Ngin omat ia kajing pentemai bor lem dangim bu ia kajing kermen bat kajing syania hau. Kaktin u belai kapen ken mau yangi. Bakita ki basyania hau trai kin long kum ulum sayan u bomla penki. Henry u yaine bom jiukot. U Oswald Jesmet u ong kajing up kmi yau trai haka bashisha. Kadon haka ia kajing syania kabapura tang hau belai. Habang ibu ia kajing syania hau. Mauhikan ki para bangat bi un pensyat bor ia kajing telat jongi. Ngidai ban slut hu sya ia kene baladangi syania haka bor jongi kum kibriu klam mau. Ka perthai tang sikhlip man. Kan penkelan yang abad ia pi. Unong ruwa syaman sim habau slut hu ba slan ban yang marwai urwai deka bawang. Wat nut ban yang marwai. Kabor ubriu kandu. Ngajukan mawi kajing ong jong John Calvin uong kabor jong ubriu da kabasuk kan syak job. Henry kabor jong ublay kam ju syak job. Man's strength easily fails, but God's strength never fails. Utray jisuru ukren syaya kane uong. Nabaklam mga pimla banle ruem. Habangi ap kami da kababu ia kajing syania hau. Un ai kabor bangi long kinong job wat hapedeng kijing U isayaw pen ken mau bakita kiba ap kami yu. Kin her syajrong kum kipukni. Kin om sngow thaj lan kin om sngow luwaj. U pastor Andrew Kula Singham habo batay syapang kipukni. Kibala ban her syajrong da kitap niang wong. Om da day tang kitap niang jongki kabapenlong yaki bekila ban her syajrong. Henry dekal kabakenting yaki bekila ban her syajrong tam. Hakita kiba ap kami ya uklam mantaj. Kal jong mensim bakut kan kenting bat pentemai bor yaki. Bakin her syajrong tam na kapertai basneu de kitap niang jong kajingat. They will soar with the wings of faith. Kin her syajong de kitap niang jong kajingat. Ap kami yaw try. Daga pendam lut haka man jong belay daga dok nut barok. Upol habo pendam lut haka man jong belay daga dok nut barok uyo mat ya kajing pentemai bor kabakan jabaneng. Day namar bau kris u embat udan hapo jong u. Uyatu syay ya kene uang. Ubri ubasyabar unang jat nang jat. Penban utu beri ubasyapo ulanang syaj halakasngi. Habau mat ya kajing pentemai bor wat lay kenduk ya kajing syak set bendi. Kajing syak sempat deki tri kajing syak lentemau. Bat kajing pat ling. Kire barok kimla ban peniaklat ya kajing jong unau tra jisu. Day hang ne da kajing kemen uang. Ngalak ban le ya kini ki barok. Hauta uba pensyat bor yang ki para banget bi hakita ki baap kami ya uda ka pendam lut hakamon jong uda ka dok nut barok. Kini ya kajing syaman sim ka batmai dat ya ka bor batmai ha kajing em. Ban yat rengkat kat haduk ban poi sya kajing longrang ba ba. Haduk kajing thau karniang kajing dap ukres. Ap kami ya try. Ban yo ya kajing pentemai bor da ka ba em ha kajing duai. U David uyay perta ha kajing duai om daday tang ya kajing pentemai na kabanta kahima jong u. Henry u kam yay ban yo shwa ya kajing pentemai na kabanta yalade. Ngiyo ya kane ha kajing duai jong u ong. To pentemai ya ka mensim kababet hapo jong Mga bat mangiru ki para banget bi tungin yayit yalade shimet. Namar hateng ka don ka mensim kabakador. Kamansim ka bakoru koram hakmat ukpa jeng yu bahabeneng. Dena kane ka daw mangiru ngidon kam. Ban mat shwa ya kajing pentemai. Nengkong yala de shimen. Da ka bangin let hakajat jong jisu ban ong ko ong David. To pentemai ya kamansim ka babet hapo jong aru ko try. Abangi duai yu kumbo David u duai yu blayun ay ka bor yang i. Day ka jing ap kami jong kisenran haka kamra kabahaneng ha Jerusalem daga jing duai.
Kisayok diang ye kebor jong mensim bakut. Kat haduk bakin dalong ki martar na kabenta jong try Jisu. Abala dangin yo ye kajing sotu bakin jaman sim halar kajing dan kam ye kajing pentemai bor. Ngangit ka ribat ka jait benriu jong i sesisi empat. Kan yo mat ye kajing penkia na kajing mong jong ka. Ka Bible ka hikai yang i ka ong. Kita kibaap kami yo try kin yo kenti ye kari. Kibaap kami yang akin om snow lerang. Suk utaw briu uba snow yang uba ap halakas ni haki kerdap jonga. Uba ap kami haki syaukat ki jingkang jonga. Ubleun kerku. Ya ki jingpen ken mau naka ketin jong u hakani ka step. Naka benta ka buram jong u. Amen. Tunggu ni duai. Kukpa jengi babaneng sa sisian pat ngiwan bandam haki selajat bakhu jong me. Ngi aingu bameladan rengkat bat ngi hene kamiet baro kawai. Hadin bangelaki na kajing tiak me peniyok pat yangi kani ka step. Kabapan i hang iya ka buram ka jong me. Idwai ya kajing alam jong me kutrai kat ba jer hasenti usa tohiar jer mensim. Bamangi ngin yo yam hakani ka sngi banyat rengkat bat me. Sisangim la bantip kumnungin ya kenduk kumnungin ya syam hakani ka sngi. Hendrai ai baka keti ka jome kan beten yangi haki ko kenrat babha. Yalam yangi haduk banda sepno jongka hikai yangi bangin ya rengkat ban me. Kerkuru ya ka ketin jome bamela ai hangi kani ka step. Yarap yangi ru bangin ai ap kami. Hame batang hame kenang bangin yo mat ya ka jing pentamai bor. Ngidan kam tetra ya ka jing yalam ka jome ngidan kam ya ka jing pentamai bor jome ka jing im jongi. Pengilak ban her da kitab niang jong ka jingat. Ndah ba me menwan ban syau yang ina kani kepertai. Kerkui ki baro ki pengilala ban pendap abe ki long ki badiang hona khamat jong me. Bad ha ka bawai no. Kani ka jing syakri jong ya me ai ka jing it ka jong blek pa da bam jukot. Ka jing ai traji surun kat ka jing slok men sim bakut. Ai bikini ka jing kerku kin long bat ngi kani ka sngi. Ki banget ki badaban syakri ya meh setelak jong ni kepertai. Naduk mentala syaish ki babam jukut ru. Amen.